Te hangne pat u Wo Sinha un sa long ruh uwei na u goalkeeper uba dam dor tam ha kane ka pyrthei. Te paralok, shuwa ba ngin sdang ïa kane ka video, nga kyrpad ïa phi ba phin like bad subscribe ïa kane ka channel. Te ha kane ka video pat ngin ïa peit ruh shaphang jong u goalkeeper jong ka ri Cape Verde uba kyrteng u Wo Sinha. Bad nga ngeit ruh ba baroh ki briew football ha ka liang ka pyrthei lane baroh ki briew ha ka liang ka pyrthei ki la jan tip lut ïa une u kol kum u kol uba triem bha ha kane ka jingïalehkai football FIFA World Cup mynta u snem 2026. Bad kiba bun ki paidbah lane kiba bun ki nongsport ki la ïaroh bha ïa kane ka jingap kol jong une u goalkeeper. Bad ha kajuh ka por ka ri Cape Verde ka long ruh ka ri kaba rit bha. Bad ha kajuh ka por ha ka jingïalam jong ki player jong Cape Verde ryngkat bad u Wo Sinha, te kumta mynta u snem 2026 ha kane ka FIFA World Cup, te kumta Cape Verde ka la lah ruh ban poi ha ka round 32. Te kane ka jingïaleh jong ka ri Cape Verde ka la pynshong bieit ïa kiba bun ki paidbah lane kiba bun ki briew football ha ka liang ka pyrthei. Te hangne pat ngin ïa peit ba ynda kane ka FIFA World Cup ka la dep, te kumta kiba bun ki paidbah bad kiba bun ki briew football ha ka liang ka pyrthei ki la itynnad ruh ïa ka jingap kol jong une u rangap kol jong ka ri Cape Verde. Te kumta haba kane ka FIFA World Cup snem 2026 ka la kut, te kiba bun ki club ki la kwah ruh ban soi kontrak ïa u Wo Sinha kum uwei na u goalkeeper uba triem bha ha kane ka pyrthei. Te kumta hangne pat ha kaba khadduh u Wo Sinha u la leit pynïasoh ruh bad kawei ka club kaba kyrteng Colo Colo. Te kumta ha kane ka club u Wo Sinha u la ïoh ruh ïa ka jingsiew kaba rem dor bha haduh katta katta. Bad ha kajuh ka por kiba bun ki paidbah ki la shoh jingïeit bha ruh ïa ka jingap kol jong u Wo Sinha ha kane ka FIFA World Cup mynta u snem 2026. Te kumta hangne pat ngin ïa peit ba haduh katno shi bnai ba u Wo Sinha u lah ban kamai da kaba ap kol ïa kane ka club Colo Colo. Te kumta kane ka club ka la ai jingsiew ruh ïa u Wo Sinha kumba 40 lak ei ei ha ka shi bnai shi bnai. Te paralok, lada phi sngewtynnat ïa kane ka video, sngewbha ban subscribe khnang ruh ïa kane ka channel.